Me mynta me pynman ïa ki man dei ha ka Meghalaya, to ki bru ki em burom. Ym kwah i u ïoh ba ki man dei na Meghalaya, u man ki em. Kwah i u pynïoh ha ka pyrthai ba kane ka jaitbru ka pher na kine ki jaitbru. To duh Meghalaya u ïoh kem phi ba chim jait ha ki man bei. Lada ha ki man bei chim jait nga ka bei nga ka ïong u. Ap chim mo ïong u. La to ki ïong Biam, ap chim ïong Biam. La to ki ïong Suchiang, ap chim jait ki ïong Suchiang. Te to ka jait. Man ki man bei to man ki. Ïoh ki man ki. Ki seng jait. Te ba te to u burom ïa ki man bei. Lem burom kan dang nga man chim jait ha man. Waroh i katni em i ini kam ong i para general ïong i ngai waroh to. Lada phi kreh shitom phi, i ki khon ïong phi hap ïa kreh. Hai wan i wan i bun mo kwah ki. Ba i leh kwah i ïoh ba ki man bei ïong i ba chim jait i to u man i to em dur em dar em burom em ka akor em ka burom. Ka kamram ki man bei wa sneng ki khon ki nat. Ki man pa ki bun ki ïoh por u sneng ki khon ki nat ki. Lei ki man bei to i kai ki khon naduh wa tha haduh ki ïong bru ki. Kata to ki man bei wa pynman bru pynlong bru ïa i wat. Ïa man bru katni nga man o na ki man bei. To na ki pa. Ki pa ba than da ban. Mada mih bru cha pyrthai ki tu ni la ka jong. Ki nongrim kiwa kane ka seng da ïeng ko. To wa wanrah ko, ko ka nyngkong. Wa wanrah ko ïa ka jingïatylli ha pyrdi ïong i ki khon kynthai. Wa ïoh i katni da bun ki khon kynthai ïong i. Kiwa da pynshni choni wi ki hynrei. Khut ïa kane pynmih ïa kane ka seng. Ko wa pynïatylli ïa i iwi pa iwi. Ko wa aron. Wow ïeng ïaleh ïa kane bynta ki khon kynthai ïong i. Da ïoh i wa bun katni i ki khon kynthai da shah ban beiñ i. Ni dei daw wow ïeng ïaleh i ne bynta ïong ki. Ka wa le ïa wanrah i ïa ka chongsuk chongsaiñ ha ka imlang ka sahlang. Ka wa so wow chakri ne bynta ka ri wa ka jaitbru ka wa maya ka ïong i. Te heini por dap ïa ka jingsñiaw kmen ka khro. Kum i do u btei ne bha. Wam poi pyrkhat o ha ka jinglai ïong luti ïong i ka seng ïong i da dap kam ne chi snem. Ngai skhem o wa ne ni shakhmat wa kane ka seng ïong i wa dang ku chuh chuh ko ha ki kam ki wa bha. Ïa luti i wa da jingim mynsiem ïong kini ki wi ki para seng ïong i. Bad kamjooh leh ïa ka madam, bad kamjooh ïa kini wa dang im mynsiem chuh chuh ki i wa ka seng ïong i ne ni shakhmat ïa dang ku chuh chuh. Nga jan ba la luti em sku ki kam ha ba ki leh. Hynrei ki por leh kam ki bru ki tiar ki bakla bakla ba ki la luti. Ni te daw bor kam ki bru ba tip khat ki sñiaw bakla i. Tau khai ba ni mun ki te ki kam ha. Nga sñiaw nga dang seng jingla luti chi snem. Lok ki kam swai nga i jingïaroh i kam hai. I kam hai da dep dep i nang man du seng bynta lang bon bon. Ni bynta bet bha ka lang sa lang i kham tam ne i to bynta i bet bha. Ïong phi kam man bei ne kam kynthai ko ka lang sa lang. Te toh ba em kam tam ki jingim jong ngi kam ki bru. Phi toh ki jingbun jong ki seng. Te ym toh ba pher. Ba la duk wi kan rum le ngi chem thaw. Kane kita kiba tip ba stad toh thaw don ho ïa dem. Kane te daw ka jingbun jong ngi toh ba pher la. Ngi nang sa lang. Ka thaw wat ka juh ka yung le, ka juh ka poh ïa ka la ka ka mih ka pra. Ngi toh jar jar ki kre jar jar ka ma ki juh jar jar ki te ka jingstad jingchem thaw ki. Ngi juh por le em jar jar ka mun, em jar jar ka thong. Ngi jar ngi moto em jar jar moto, wi ka mun em wi moto jong ka, wi ka mun wi moto jong ka. Hynrei ki ïa ka ba khadduh pynlang, ngi ïa ka khadduh hi, te toh ngi ta ngi roi ba ngi ta chong suk chong san, ba ngi ta ngi ha ngi nang sa. Te ka sñiaw kiep ki lang chwa nga ka mo chipang ïa u Blai. Waroh ïa pyrthai ïa imi, hynrei khadduh waroh u Blai imi, ïa imi waroh u Blai, u Blai pan waroh. Te kane la ka juh ïa leh waroh waroh u Blai. Waroh kian ïa leh, hynrei ka juh thmu ïa imi waroh. Mynta ïa mynta, mynta ïa roi ba, mynta waroh ïa. Te to jingla luti ïa imi, kam ïa imi Islam. Lada em ka shisnem leh tang wa sñiaw wa da bun ki kam wa leh ki. Hynrei nga ju ong ruh da bun ki seng bhalang wa khreh shibun ki issue. Bun ki wa kwah u pynpaw duh ha ki social media, lada man ko ki issue ki wa khian ne ki wa heh. Hynrei kane ka seng ka yong phi, nga ngeit o lada man phi ka seng ki wa khian, ki wa dang sdang dang shisnem. Hynrei bun ki kam ki wa rieh, bun ki kam ki wa chna pyrthai. Hynrei da man ka wan ka jingkyrkhu ïa ka ri wa jaitbru ka yong i. Ngeit o kane ka seng ka yong phi, na ka wi snem sha ka wi wan ki snem, ka da ïoh phi ki nongïalam ki wa ïa u shah jihok ïa ka jaitbru, u ïa u pynlai ïa kane ka seng ka yong phi. Ngeit o da bun chuh chuh ki manbei lane ki kynthai ki khyllut ki da wan u snoh kti sha kane ka seng ka yong phi. Kam ka dak ka wa sñiaw nguh, wa sñiaw burom ïa ka seng ka yong phi, ka liang yong ka JSU leh, kwah pyntip sha phi te mut i da man i ka wa nyngkong, ka wa snoh kti ïa kane ka seng yong phi, ïoh nang ku bi shaphrang. Khublei shibun shihajar nguh ïa phi. Ïoh ïa kane ka seng, lada man ko dang shisnem leh ki kam ki wa leh ka yong ka shibun, ïoh ïa ka jinglai luti ka yong ka. Lada em kiwi kiwi ki seng bhalang leh kloi ïoh ïa snoh kti lang. Lada em kano kano ka jingeh ka khia ka chot yong ka imlang sahlang leh ïoh ïa wa kane ka seng man ko kawi da ko mih ha khmat. Ni ti daw ka jinglai luti yong ka, ngait skhem u dang heh dang kmai, dang phuh dang pheiñ, Blai ruh ïoh kata ka jingstad ka jingtip ha ki nongïalam, ha ki nongïakhmat, u ïa ki pyntlun, u ïa ki wanrah ïa ka bha ka miat ha ki imlang sahlang. Ham i wa kane jingïoh i wa ka jinglai luti lane ka jingkynthoh yong ki paidbah lane ka jingum snoh kti lang yong ki nongchong chnong yong ka Bri Hynñiewtrep yong i. Ïoh i wa toh wa mem ka jingshaniah ka yong ki ha ki seng bhalang. Ka jingbeiñ ka jingkynthoh ïa ki seng bhalang kum toh dei ko ke. Lada mem tang ki seng bhalang wa ong ïa phi wa toh kane ka ri yong i lane ka jaitbru yong i da wiar ko. Teng teng ka jingduh jingshaniah ïa ki paidbah ym sngewthuh ki. I haduh katno sacrifice i na mynta u paidbah, haduh katno ïaleh i na mynta u pynim ïa ka jaitbru lane haduh katno ïaleh i pynbha pynmiat ïa ka imlang sahlang. Hynrei ki bru ym sngewthuh ki. I ka seng bhalang ka khnai phi teng teng ka kam ka yong i. To ka kam wa jakhlia wa jakhlia duh da kheiñ kam kheiñ ki paidbah. Hi jingkheiñ yong ki to i ka wa man seng bhalang i ka kam jakhlia. Hynrei ym sngewthuh ki teng teng aw ri ki chkurim le. I seng bhalang i pynbeit. Teng teng duh ki ka klas le i seng bhalang wan, ha wan wut i seng bhalang. Kat dei u em i kam, i wa chem jingeh ki, ki seng bhalang. Hap lai ki seng bhalang u ïarap ïa ki. Ym sngewthuh ki wa haduh katno ka jingkhia yong ka kam yong ki seng bhalang. Ni ti daw, em kam ïa u pynkylla ïa ka jingmut jingpyrkhat yong ki paidbah yong i lane ki khon ka Bri Hynñiewtrep. Em kam ka jingkyrchan na ki u ïa u wanrah lane u ïa u wan pyntylli u pynkylla ïa ka imlang sahlang ha kane ka Bri Hynñiewtrep yong i. I wa lada ong ki bru wa kane ka seng tynne lane bun kane bun shu ki seng tit wa em hapoh ka Bri Hynñiewtrep yong i. Hynrei ka jingkyntu ïa kane ka seng HHWDO um to u man kata ka tit, lane um to u man kata ka tit wa beit, hynrei to u man kata ka tit ka u hau ba u ïeit ki bru shaniah, u ïeit ki bru, u ïeit ka jingkyrchan, u ïeit ki bru snoh kti lang wa kane ka seng. I u Blai Kynrad u i u ka jingstad lane ka jingjemphang ha ki nongïalam yong kane ka HHWDO. Bad i u Blai Kynrad leh u i u kata ka jingchitrhem ha ka mynsiem ïaleh ka yong i na mynta u im ka ri u ka jaitbru ka yong i. Khlem da pynslem, i na ka liang ka Jaintia Student Movement, JSM, i lada phi em kam phi ha kano kano ka bynta, em kam phi ka jingkyrchan, em kam phi ka jing la hino hino, em kam phi i kloi, ne kam ju ïoh phi, ka por ka por i ju em bynta lang i, ju pynïoh ju pynkdaw i, wa phi ha ka luti ka wa phi lai phi, lane kam na ka liang yong i leh chibun ïoh i ka jingkyrchan na phi. Khlem da pynslem, i u Blai Kynrad kyrkhu kyrdoh u ïa phi u dang heh dang. Ki member baroh sngewbha ïa ngi. Kat u dang pyndeng ki sngewbha thap kti.